megalayapost.news. Pakajing LT jongka news channel ke megalayapost.news. Banwat iki kana jong kisnong gitau hapo ke jelam Meghalaya. Hakajing sedang kani ka kunhun. Kelayo banyak lengba kisnong melim. Kawai ni kisnong kabala bananam hapo ke jelam Meghalaya. Blay pi barot pai ba bayi jong ka jelam Meghalaya ka chongi nang di last row simle nagan le ha ka snong milim pande na ka benta ka story jong ka ni ka snong ban pai ya ka jinglong jingman bat kumno ki pai ba nong snong jong ka ni ka snong ki im bat kumno ki penya ha ka im lang ka salang Baraba ya keren bat kato kaningut kinong snong kamtam kinong song dukan. Ki badi ki marba mardi leitu bagani ka snong ka dikwe ka snong hapo ka rilum ka si jantia. Kaba ai burom kerpang ni kilong kami. Kisam la kan thei banyan halaki jong ki chat. Kata ban sengkam sengjam daga babu ya ki dukan bang. Bat kirang ba hakani ka snong. Blay pi ki pai ba barot bayi jong ka jelam Meghalaya bayi ka chongi nadan le last row simle te ale pai ba ngidan khendiat ka jingi kren bat kini ki nong song dukan lani ki try jong ka ni ka dukan sha kabadan ha ka ni ka snong milim te kong phila on batai khendiat chapang ka jinglong jingman jong pi halor ka ni ka jingshong dukan ka jong pi Batai nong la song dukan la ane ar puas na mga song arpuars na mabela tak set kamne tinga belang bus kurkun ya ini kan mencang ida peladu kada pang tingi bela di sana te ka ni ka dukan ka ni ka jong pi ndai jang para siwa kamut pi shong ma pi te hakum ki singi ayu lane ki banai ayu ki bakam ya yo ha hagne dukan janga tingam tip ya yo nam ya yo sudi bitak stok resmi dan teng teng biyo bela dan teng teng tayo dakut biyo bela Layo jing tip na uwe urang ba bagani ka snong melim. Ka bananam ba haki dot hat sniang dot hat masi lengba karkom sdi netang ka bakam phe bat ki pai ba ki jupan ba ye ki te ba pi ku woi ne ki nong song snong jong ka ni ka snong milim te pi ba phila ban batai khendiat halor ka jinglong jingman jong ka ni ka snong bat kumbang yoi ba babun na ki dukan ha ka ni ka snong milim kalong ba lalong try de ki kenthei bat phila on batai khendiat halor ka jinglong jingman jong ka ni ka snong to kuman chu ongmo khindiat kani snong milim jongi ka ade ko snong ka bala khamrem bat ka bala pauru bat haba phiya ni gini lenti singking phnya i babun ki dukan bam kham tamo te bat haba phirong ki dukan pensiam met ba kitra jung ti dukan ki ken thai bat la penya ya kata business mo ngin ongno akhti nong we ya kata kam ka jam diki ken thai te de halo ta phang ba kani ka jaka kani snong jingi kumut khamtam ini dong ibangi sa ngi kumut kadi ka khampau nam hakal yang ka bam te bun sin ki prari ma ki ong nari ku abam ki awan kum tu sini sa meliam ki ong ya angin bam os meliam long ye bam ka jang bam ka do khamtam long ba kini ki dot hat sniang dot hat masih ki break one hat banwan untuk ki one sangkai sini ku apa sedih untuk na sedih ni ki bam bat kawai ka kham ki sayuan lu ban kelima ki bam putharu ban dot siar meliam kebakiwan man ka pos ni ai kata ka dot siar meliam bat ka balong ong ka long paunam ka kata ka dot siar meliam ba ka dot hat sniang dot hat masih hakan ka snong jongi megalayapost.news.